Lajan daki hajar ngut ki nongkit kam jongka parti kongres jongki unit bat ki polling booth baper jongka umsning constituency kila mi rinti syaka jingilang jongka parti kongres ne ka Indian National Congress bela penbait daka umsning block congress committee na kabenta ka jingpen kre ka election jongka ying dorbar thawain ka basa tangkat tu kat ne benai house nam ar hajar ar polai. Hagani ka jingilang balalong menta ka sengi ka ar pandai terik urisau ar hajar ar powar ha pelau ying jong Dr. Celestin Lingdo ha sait sning ka jingilang da ka wei ka jingmut kalarai ban sei tang wei kertong kata yu Dr. Celestin Lingdo ubala jukhat yit kumu Dr. Bom ubala long unong thau ain baningkong jong ka umsning constituency henry ubala sha liam no ha ka samoy jong ka ar hajar khat phra ban ubala rai ban aireng na ka ju ka parti ha ka election ka bansawan house nam ar hajar ar polai. Larai ban ai tiket yu te nong thau ain barim ka congress ya menta ka umsning block congress committee kan pha shikibor ka Ribhoi district congress committee khanang ban yo ka jingmanjur ban pan tiket hadu ka state committee jong ka Meghalaya Pradesh congress committee. Ha ka ju ka sngi kum ka jingpan klan ya ka sem jong ka parti congress ha umsning constituency la pens khemru ya ki unit trekam baper kentup iki unit jong ki samla khnang bakinla bantrei hala ki dong bat ki thain ne ki polling booth baki don ha Meghalaya le ong ka UDP ka kongres kalayap barok ki MLA ki laphen kamat ka balai ki ong lada thau sarkar ka kongres ha Meghalaya umodi unom IP sasu na Delhi mano ban jenjar sa jenjar rupai ba kini barok ki bakla ka kongres kamdon syu ha ka government ha Delhi kata kadai ka jing shisha Henry hapo parliament kadai ka parti kongres ka badang dei ka main opposition party ki baong ko BJP kane ka an ka bapimut banwan ra kan sakta ya urit pa kan sakta ay kita ki jai nyam kan sakta ya nongrem dei ka parti kongres ka bakren na kipor syakipor ki baong maka kongres kalayap ha Delhi dei UDP ngan ai pisanya pi by aeroplane lek sa Delhi lek wat UDP udon nem ngan pelut mangah tamangan ya tu lupa pindah lek iru pinom lap UDP pinom lap HSPDP ya Delhi naik keren kele wat tang hatura rumdon katura tu mo Garo Hills umdon bat kita kidai ki parti ki baong ka kongres kalayap ha Meghalaya balai ka kongres kamdon MLA syu kadau kalong ba ka kongres ka bat ya ka nongrim hadin bala phet u Dr. Mukul bat khadar ngut ki MLA sa asasan ngut ki MLA kini ki san ngut ki MLA kongres ki ong ani lasgo kenja ban mentoi ki konstituensi ba mengingi don ngin lek kersan no ya ka sarkar MDA tangba ka jingba kla kalong ha ka MDA ka don ka BJP ka kongres ka nom trei bat ka BJP lanoru ka headquarter jong ka kongres na Delhi ka ong yakitu ki sangut weng no ya ka city kersan ka jong pi ya ka sarkar MDA lai por sitayo artayo umdan jubab klemyo sngo bekilaweng ha ka tayo ka balai ka kongres na Delhi ka ai ka order ya kini ki sangut ki MLA kongres la ai suspension balai ki penkeng ya ka ideologi jong ka parti kongres ngimdai raban songsit tan lara pi songsit longkum katu ka baro sit baong ka kitin boy mo da pi thang ka sit ka kemding badwut sipang ka depei rum don su ka ranga rum don su la dai tha islam tingin long ki basit ham ngidon hang ni kum ka umsning block congress committee ha ka pamenta ka sngi ngidon ka general body meeting ka jingpen scam ya ukertong bapura jong ka parti kongres ke jongi nangni na po umsning constituency ubanya simbenta ubanya khun ya kane ke election saking dorbar thawan house nem arhajar arphulai kabanengkong ka jingkhuble nakaliang jong ka umsning block kongres sabaro kinong kersan jong ka parti kongres beit ke jongi hangni hapo umsning constituency hari boy hiboro kawai bat ha ka jela ka jongi ngidon hangni ka sngi kum ka block congress committee ban pen penapat ba banra ya ka kerteng jong i Dr. Celestin Lingdo ba inlong i official candidate jong ka party congress ka jingkhot jongi ya ka general body meeting banterwa ya gi pat ba nong kersan bangin yo ya ka jing menjur
na kinong Krishan ba ke jongi ba i Dr. Celestin Lingdo inde i candidate bapura jong ka party congress jongi na ni na ko umsning te kumban je thu ya phi ki paj ba nong Krishan ba ki ba pet ya kani ka news channel kalong ba hapo umsning constituency ka jongi hapo ka party ka jongi amdan manu ba file ya ka application ban lani ko nomination ban long kum candidate deitang i Dr. Celestin Lingdo i balong i advisor jong ka party ha juga porru i balong ru u ex-president jong ka MPCC deitang ma i ba file ya ka nomination ban long kum kertong ban yakun na ka party ka jongi te ka block congress committee ngila syong ya ka central executive committee ha ka bang ngila rai ban menjur ya ka kerteng ka jongi bat ngilara muru ya kani ka kerteng ka jongi mentakas ngi sa ka general body meeting ban penskem ya ka kerteng ka jongi te ka jingkali ka jong phi ka long kum ka block congress balai ba phidang shanya lani balai phidang shim ya ka kerteng jong i doctor kum candidate jong ka party ka jongi ka banung kong ka long ha ka election ar hajar khat phra i Dr. Celestin Lingdo ilarem tang kum nyu ar vote ban ngi i ba house nem ar hajar khat lai hadu ar hajar khat phra ngiu i ka jingtre jong uni orang ba jingkela hapo ka umsning constituency house nem arjar khat lai hadu arjar khat phra habangi compare ya ka roi ka par hapo umsning constituency habangi le se kisnong ki thau ngiu i ya ki matti matjat jong i Dr. Celestin Lingdo kum MLA barim habangi compare bangi ya compare bat ka jingtre kam jong uni MLA bamenta kaya pher bak lebak ya ka compare kam jong i Dr. Celestin Lingdo dei namar kata kadau ngisanya i kaba kong san kalong ka jingye kendu pajba kum unong mi khmat ka jingye pher jong u MLA jongi ka jingye pher kar kom trikam jongi Dr. Celestin Lingdo i judon kata ka office jong u MLA ubaya kendu breu ya kendu ya kinong Krishan ya kendu ya ki pajba jong ka par jong ka umsning constituency haman la kasi balang nadu usnem araja khat lai hadu ujar khat phra Henry bangi compare bat ka jing trekam jong uni MLA menta claim da kentho ya kar kom trekam ka jong u new i baki pajba kim tip hae ka office trekam jong uni MLA bamenta bat habangi phai ya ki mat trekam ki issue ki ba ka party congress jongi ka don ngi sngode ban sei Dr. Celestin Lingdo urang ken i ubala i bha karata bat khamtam ka kerdan ka jong u usimpa usimsong uban let sa assembly ban ya sat na ka menta ka jat benri ko jongi bat khamtam na ka district ka jongi dei namar kata ka daw kum ka umsning block congress nishania ha ka jingelam ka jongi nishania ha ka jinglong leader ka jongi bat ngi kermen baki pajba nong Krishan ba i jong ka party congress kin ai ka jing Krishan ka bopura menta sisin bat ngidon ka jing kermen bangin yo ban yo ya ka jingjob how ka ni ka election arajar arfulai ka jingelam jong ka ni ka sarkar MDA kala thok im pej yo pajba jong ka jela ka jongi dei namar kata ka daw new i baka lawai ka ba pernai kan song ha ka jingelam jong ka party congress ka jongi bat ngi angnot hero bat ngi sngodon bok hero bat ngi kermen bangin yo ya ka sarkar ka bakhoj hapo ka jingelam jong ka party congress ka jongi habangi pej banrung shaman la kisnong katuring program ka jongi rengkat bat i candidate ka jongi rengkat na ki mahila congress ka jongi rengkat na ki youth congress ka jongi rengkat jong ka block congress habangi let shaman la kisnong kumbangal ong ye phi nyu i ka jing ye pher habangi kili ye ki nong song snong be ka jongi hato phi ya kendu yo nong mi khmat ubamenta ka jubab ke jongki ka kalong hadu menta ngimpat ya kendu yo nong mi khmat jongi ngimpat yu i ba uwan sa snong sa thau ka jongi habangi let shaman la kisnong kinong Krishan ba i ki jongi kinong song snong ba i kyong ngila babe ngila bakla dei namar kata daw ngin phai biang sa ka party congress ngin phai biang bat ai jing Krishan i doktor nganong phi katne ka election arajar arfulai kade ka lenti jong ka jingjob jong ka party congress ka jongi lengbai Dr. Celestin Lingdo bat nginget scam bagi nong Krishan ba i jong ka party congress bat kitu ki weiro ki parlok na ka we ki party lada phikwa banyo ka jing sakri ka bajanai lada phikwa banyo i ka jing sakri na uta ukhun ukti jong ka dong ka than ri bhoi ka jongi wan sa ka party congress lengbai Dr. Celestin Lingdo